Ka District Medical and Health Officer East Khasi Hills District kala pentip patba pakan rakhi ya katayo lekmen jogi kulung kibarang syukha kabatip kum ka National Newborn Week arjar pesan kaban sedang naduk kakatsan tarik hadu arpuai tarik naiwing arjar pesan kapang pedeng jong kani kajing rakhi kalong newborn safety every touch every time every baby but when pelai patba ya ka SAANS campaign arjar pesan habaya day baka jingpang pneumonia kabasdang naduk ka kat arterik unai wing arjar apusan haduk ka arpu pratrik ukalalingkat arjar punrio habaya kren shakilat pathai khubor haga kat arterik unai wing arjar apusan Hashlong Press Club ka Dr. EL Kharmuti kabade ka District Maternal Child Health Officer kalayat ho paki kambun ki khulung ki klat na jingpang pneumonia ki bahapo sansnam Henry kalabatay ru bakumno ban smar bat banya dai gi khulung khnang ban light na ka jingpang ka day na du badang syukha ka Dr. Kharmuti kalapentip ru tang na du ubnai yayong hadu unai luar arja apsan tang hapo East Khasi Hills ladon hadu san phulai ngot ki khulung ki balaklat no na ka jingpang pneumonia. First is the National Newborn Week and second is the SARS campaign. As we know that pneumonia is a major killer disease amongst the children under 5 years old and one child dies every 43 seconds due to pneumonia. So it's our effort and endeavor that through this program and campaign we want to create maximum community awareness and participation. I now request hand over the session. So I am Dr. EL Kharmuti, the District Maternal and Child Health Officer, East Khasi Hills. A very good afternoon to everyone. I am also thankful for the press for here today as we come for this press briefing regarding the SARS campaign and the National Newborn Week. Barbor ni jukili si jukili namar barbor ki khlum jukili ki khlat nam tam anak ka jingpang pneumonia. Kadai kecimpang kesin kecim jogi kelum hapo sansnam. Hendai kirukam pasuk beriada bat semar kidan. Bading kong ke kemi gariban aitang dakabun ye kelum naduk badang kha haduk hendru bunai. Kibang kibabiang khamta mi ki kelum kibadan hendru bunai haduk arsenam ke kerta kibang ilak juai manla kapor ke awareness ke umdi ke bakut bat kecingkut jing subah. Nang ta satkut bahai kiti alut ikita ketika beriban ai ketika kum kataga pneumococcal conjugate vaccine kani bangi ai mengkhat ke PCV bangi ai na do riu tayo khat sau tayo bat khandai tayo khandai nai sorry de ni kan pa ki keme ki pa man pendep ek ni inject man pelan ik khlung hagapor baki dang re kawe ke jing pa ki me pa ro Khamta mangi hangi hari khasi juni dang bon ki badang kha hayim bon sin marsen kha marsen pusum ni ju ongi barbor ba sngoba wat no pensumi khlong shpenya nama idang mi nagajik saat impat sotu kamarian kalong no ladangi pen pungap man kapor kini kawan ra ki jingpang tik tik khlong ki yo taka hypothermia ni gajik ka ngam gajik kriat nang ta ki yo kani genominia ki long blue lot ka kisentor nang ta kamet ka phat ki kimyo ek ta jing saat di barbor ni ong nya iklung ban akhan nya pun khut bhai gi nang ta sok pen spada pen saat ai kata kali ko ki jing kai bat ka we ka bakusan ek riban masan khala ta ki bakha hai ngi jong bo iklung ha ka sadem jok kami kini ka mang ai ka jing saat ka ba ning kong ai iklung wat bread ya ka bunjok me ka ta cholesterol ong kamne gijing jakya ai ka tu gadika kata ka vaksin ko bining ko panyada kaban ai kata ka bormet ka bakhlani khlu kata de ka wais pang kaniga pneumonia te ka wai ru habang ekren chipang kadika pneumonia ru te gijing stom ka ba bat ekitor bat ka kala ka pensi bat lang hakitor bat barbor ka kata ya boro arpili kitor kadai ka ba ma ba ndai larangi sumar ka por ka ba biang kala ban ya da yi khlu Habadan kung kami ikalung ila begini kita ki dan kini science dan kita ki symptoms kung ini ban peni baru-baru ki doktor wanra ma shaki facilities jung dan la ban peni haki sister ko ki sub centers
Ikhulung ila bandang gejing kishit, ikhulung imtre ban boin imtre ban bam, ijarho bat mi ka kerkha kepada lang bat kesenam na kebarong stem kata hade gawe bat kumjurung i request bagi kikbe mo khamta mi ikhulung ki juyo kita mengi ong kaboyong khli lapor ba aibu ikhulung inum tre nama imla ban persat mesin na ukmun i persat na kasentur rela rangi penthnya na kabu in kernga inum tre diki haka jingmut jung hilok mi ki ong ba im tre kabu tingin ai bam no tino dak tu jing ai bam pen ai dak dut ne pen ai dak nu jing bam kalong ka ba mai khulung namar ngi ong lada ikhulung imla ban kun hal to ka pon mai wi sat khmut le kom no phi hab ban khem no ka bu nam ta bu hi bot ba iba khun sabut ko saan na po pen ai di samat ti ikhulung ila kan persat nasiblu ndela dak ngi pentin nyan be ka bu bot ba kisat khmut ikhulung inum tre na in karnga in yam namar in nak ben persat nasim kata de ko wi ngi ko ban ai bha ka jing hikai ki long kwi bakin nim de ban sedang no daka ai bam mar sengkha te sakawai ru ya ketika bagi ong ba nginle kata ka sans campaign mo ketika social awareness and action to neutralize pneumonia successfully labas sedang na dukhat arterik November hadu apa tarik Februari kini kalong bangin ai kata kecing pensyash kepada ba kumno bangin ya dapat kumno bangin le ban penhiar ya kecing yap jong ki khulung na kadaw ka pneumonia tekani kasas campaign nile yu hangning la ai training ya bar khaki healthcare workers kumno bakin ya da kumno bakin ya rab ki khulung la dagi dan ni jimpam nado ki asha ki aganwadi nila ai ki training ki CGHS nila ai ki training ki nama kene kadan ka convergence bang amot ki ki line department nang ta ni ai ru ka community level awareness mot ban pen tips ki pat pa pada hapor pangilong ki village health and nutrition day ni pentip ki lani hapor ki outreach sessions nang ta pada bat ni pentikna ba kedemdan ka tangcing du yung jong ki dawai lani kumki pulse oximeters ka oxygen lani ki antibiotics hapok ki health facilities to kumjuru lada ni ai da don teng ki khulung nama kimla ban ring mesin ni ju ai ka oxygen ndi ba ong ba hagi jingmut jungi ong dala ai oxygen beri ayam ring nama imla babsat duna kal air kamet imla ban sna ka kal air ko kamet ni haban ai ka oxygen tang ban yada ba ikhulung anda ila yo e ka oxygen kal air in la khamla bade la ban ring mesin hi minum di ban soto bakla bale bagi ai oxygen kedan ki kimi in smart tang bangin tre ban ai oxygen ring ini ban ai oxygen kelong tang bangi ai kal air ban yada kelung in la ban persat mesin te hang taru ngidan kini kumno bangi promote ya kata ka care saving behavior mo namun ta kumno bakin hikai ya kikime bat kinong ri kulung kinong sumari ki kulung kumno bani kai ban ri kulung kapor be idang rin ke e gibri ban le kumbangi la batay mene mende ban pensum masan kha ban saat kulung dapat saat kulung ngi ju request hi ya khamta manong kondong le babon hi kisek kidang hi seja kawai ibu langi kira langi kulung hi seja set aga ding set dorengan tingila penhikai lu iki long pi to lada haban set bagi haban set ta katangi ong de sisang ong de banyo ta kataka kum kagas ai pendan kam kalat na gagas le anong kondong imla pendan kam bodi dang set i daga di dorengan te bono set no ya ke jing set jong pi ha itrap namar no kondong bar khai idan itrap telada pi pendan kam la ki jing set jing di jong pi ha itrap in la ki khulung na katrem bangi kerpa ki kparu bamde bandi duma hakmat ki khulung namar kani katrem duma katrem itu kuno katrem jambo ko kabawan hakmat ki khulung ka kata ai ki to jongki kata ka de bangi ai kata ka promotion na ka care seeking behaviors yagi long kami ba kinong ri ki khulung tin nakaweru ni penklan ya kata berkom bangin refoi ki khulung nama mental le khanta ba ki cakap bacengai ki ambulance ki duna te ngila dan lu kani ka chief minister safe motherhood scheme kani kawan ra no ye ki taki kali halaki snong ba ki dan ka tai up ki kini ki health facilities jungi dan kini ki kali ki sha kini yeng ki asha ki dan ki number jungi ki asha na yeng khulung one bush hospital nang ta kisa kat badai lada mula apa ki health facilities apa ki PHCs na ki CCs la haban raben khulung la dan kam daga 108 la sha daga 108 penang tu na facility ban ra pressure sar kanu nu ji suman tikini rubun sin ni jula bhaba ki
kahayeng kipun kicik ya pakai kahayeng tinggal jo omru ni ayo ka awareness ye ki nong pen kha sngop ha tip ik te science baki dangers jo ki jing pen kahayeng la hikai ki makim de ban ta ki nu nong nong ki long me ban pen kha la ta ki don ki complications la ki jingma kini ru lamar ba ni don kata ka audit pun si orang ko madala ni ka child type audit kami ni si don review apa office ni bat kunjuk apa EDC la ai kata ke jing ongi ki bakim jude ban kata rumah nomor ba kami ka wan ra jing ma poi no si jing ya jong be ni poi no si jing ya jing khulung ding la ai awareness ki ba la da ki wan ra ye ki long me wan kha hospital ki ru ki yo kata incentive ka ba de si ajar kilak bandi ki nomor kha ki ba wan ra ani ki nu wan ra ya ki long me wan kha hospital ki yo kata incentive ka ba si ajar ti dalam ki apa hospital ru kamnan ke jing sab nama lada ki la le ya kata ni ong link ba ki bat ka NHIS ka kani ki ya rap hala da don ko ba hapan ti ki dawai nang to lada ki dan ni kani ki ya rap hai ki dalam da ban yo ki NHIS ka ru ya ban link ba wadha kini ka warna ka jing ram iki ino kilong ni bat kilong ni ki badan hi BPL ka kum haganes das ki palagi di bunsi ni kam judan kata ka jing ni le kat bala wannan kata out of the pocket expenditure nama kinum lot ki ni nama lada wan ting hak sumari kilong ki bastam jol lagi bat poi ha ki SNCU la ni ha ki piku ki ni pu jongi ki hap sat ki benai te bangla na kata ni don ka transit home ru kani ka bere na ka CMSMS scheme ni bagi kilak bansa di transit home inu ki kilong ki ni kilong ka ki bawan lang kilak bansa anta ki yo la ka ba ki yo dan ka mansiu ikin sumari ki kilong dan re la ni kepat malai kita kejimpai kita ke SNCU la ni ki kilong ni kepat kilong ki ban poi jing sumara ka por bade ka por ka bian ban khai kilong ni la dia por teng bersama ka hayeng bersama bang kai melat suban ka poi hospital la poi depot seong hospital karu ni kina ban pendim la ni ke poi saja jingyam ni la tapi poi ka por babiang ni la chu ai ka por ba suban kai arta yo so ade bandan hagi transit home la ni po hospital la dan ban la da lu jingma ba pin khaso pin yo ban riso poi klung ru in lan ban poi sakataki SNCU la ni ki niku tegawai lu bunsin habangi ki long kui pe kong ba ten kala duna kala ka la terkhong la duna ka bam chuklung ba terkhong ka mut kari ka bam chuklung ila astang bam chakля ani kuman shong la ibam chakля ka diga ka chakля ka diga ejin khulung hi bam ni khasing ni ong ba ude tau usap pet bajernyam na ba blu ba lagi jam jom ndi bam chakля mai klung pa widang le hi dang le da bajernyam ibam chakля no te katu kalau penset jing ring mesin jadi gedung sekitar dile hapan bu iki hapok kita ke SNCU lan ini ku di banlan kita la dakil om ke doktor pe kong ila pun sono ana de boy ku pur om hapan pun no ai kata kala ba pinle ke bade nama ndi ma pin na andre ke la don ke jingma ya kelung ndi man om man am pan om em ngam pat su ngan apa do na su kat ban apa do su ke bandi kin na su hi mut la ko ke jingma ya kelung an ha ko ba biang ndi ben la adil bor nama ni ai ke sumar ke ba biang ni hospital nim ko ba inyap i long kui le inyap i kelung hapoka jingsuman te hakani ru kani ka campaign mentangin dan kani ka National Newborn Week ru kapan stang na dukat santarik ado arhoi tarik cu November namar kani kan ni kwa pan dia dai ki kelung i barangha makinum poi su kunu jingyap takadang is omba ki dei ban le ka badai ban wan kha ka por ka babiang ban kha ka hospital ka jiput nomor kha hayin undan jiput bonsin ki kelung ki yap na ka tak sepsis na tak infection ka septisinya bagiyo nomor ba ki kha ka jing bangpoi e kaniru ila hikai ki lokme ila ai ki training ru ya ki asha ki aganwadi ki CCCS ki frontline workers ni mara khat kunu ban hikai ki lokme te tang ko yang ka ban omba ni kwa ba kari jumi kanum dan su ka jing yap jing kelung tan ka da jing bam so tu ne ka jing bam la ban le ka bade ingin lain na kata na ta kini ka is kasil jungiru nila don pembahasan kelai mod ki kelung ki bayam na kan pneumonia na do April hado September pingi balik ki yam la na ki don ki jing ada
ngin ko ai ki aman pa shi kinyam request kini ba le ka bade wan na dan ki tip ba bina ro wan shi hospital klinik ki asha klinik ki NM ki badal ki sub centers kin batai bina e no no ki thon ki wet ki bom so to kin batai bina yaki ditangkan ni